U MLA ka Mawlai Constituency Bah P.T. Sawkmie u la lah ban pynïoh 29 lak tyngka na ka Sport Department na ka bynta ban shna ïa ka madan basketball kaba kynthup lang ïa ka jingshna ïa ki rud ki kiar bad ban ai rong ai rup ïa ka Indoor Sport Hall kaba la donkam kyrkieh ban pynthymmai. Haba ai jingkren ha katei ka jingïalang na ka liang u Rangbah Shnong Bah Peter u la ong la kumba 13 14 snem ïa ki la ap ïa ka madan ba kan urlong khatduh la ïoh ban kheit ïa u soh haba ïadei bad kane. Ka bynta kane ka madan ka basketball court. Ngan ïathuh ïa phi la 10 tylli ki snem ngi la ap khmih lynti ïa kane ka basketball court. La jan 13, 14 tylli, 15 tylli ki snem kaba ngi la ap ïa kane ka basketball court. Bad ngi kyrmen ba mynta ka sngi namar na ka liang ka State Sport Council ki la wan ïalam ruh ïa ki contractor ban trei. Ki la trai, ki sa pynbna shibit mano ban sdang ban trei ïa kane ka kam. Te na ka liang jong ka Dorbar Shnong ngi da sngewnguh shi katdei eh. Namar ngi la ïai shah, ngi la ïai ap da ki 13 bad 15 tylli ki snem lada ngam bakla, lada ngam nang ban kheiñ jingkheiñ. Te ngi la ap la bun snem. Te ngi ngeit skhem ba kane ka jingïalum jong ngi mynta ka sngi ngin sa ïoh ïa u soh bad ngin sa ïohi ïa ka madan ha kaba ki khun samla jong ka shnong kiba bun ban ïalehkai ha kane ka madan, kaban sa long ka jingmyntoi na ka bynta ki khun samla jong ka shnong ka thaw jong ngi hangne. Bad ngi sngewnguh sngewburom ïa u MLA na ka bynta kane ba la bud dien ban pynïoh ïa kane ka madan kaba ngin sa ïoh ha kine ki bnai ki sngi ban sa wan. Bad ngi sngew ruh ban ai ka jingkhublei ruh ïa u MLA kumba ngi ïohi hangne ha khmat jong ngi ki don kine ki top um, top Sintex, ha kaba em sa sam sha baroh hynñiew ki lieh ki dong, ha kaba ngin sa ïoh ban pyndonkam ha ki dong baroh hynñiew tylli ki dong. Bad kumba ka long mynta ka Sintex ha shnong ngim don Sintex shuh. Te khublei shibun bah na ka bynta kane. Te ki dong kin sa ïoh ban pyndonkam ha la ka jong ka jong. Na ka liang u Chief Engineer State Sport Council Meghalaya u Bah James N Lakiang u la pyntip bad u MLA ruh u la pynthikna ba ka Sport Department ka la mang 29 lak na ka bynta kane ka madan ka shnong Mawroh ka la angnud da ki phew snem bad kaba dei ruh kawei na ki indoor stadium kaba la paw bha na ka jingwan ïuh kjat teng jong ka khlur ïakura ka MC Mary Kom. U Chief Engineer u la pynpaw ruh ha kane ka jingïalang ba kane kan urlong da ka jinglah ban shim khia jong u MLA uba lah ban bud dien ïa kane ka project. Nga sngewnguh ruh katta katta ïa i Sir P.T. Sawkmie ba dei i riew trei bad i riew ba shu beh bad i mo tong te ka jingïasyllok jong i bad i minister jong i. Kane ka topic bad kane ka infrastructural development ka ïaineh beit. Te ngi shait ong ruh ba ïa kane ka hall da ki la kylli kiei kiei ngi shait ong beit ba ka la wan ïaleh training mo ka Mary Kom. Bad bun sien hi ka la pynkut, ka la pynduh nia ïa kiwei kiwei kiba don la ka long kiwei pat ki idea mo. Te hynrei ka kam office pat ka long hi kumta, ka shim por. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba mynta ngi la ïoh. Ngi la ïoh ïa kita baroh bad ki la ïaid kam bad ïa ki contractors ruh la allot. Te kane ka jingtrei kaba long kumba 29 lak. Ngi kyrmen ba kan ïaid noh kham kloi. Te hynrei ha juh ka por ruh nga ïohsngew ruh ba ki ong ba ngin hap batie jaka da khyndiat ïa ka surok, kata ka long kaei kaei ba donkam eh. Te kyrmen ba ngin ïasyllok lang bad ki jong ka PWD. Namar haba kut ba ong ka jingïatreilang kan bha shibun mo. Te phi ki na shnong phin tip eh kaei ka jingdonkam jong ka shnong. Ym da dei eh ma ngi ban batai mo. Shuwa kan kut kane ka working season, ngi khlem pep ngin sdang noh ïa ka basketball court kaba nyngkong nang shah eh. Katba na ka liang u MLA u la ïathuh ba mar ïa jop kum MLA u la dep ban buh ïa ka jingmut ban shim kabu na ka bynta ban ïoh pynlong National Game 2022 hapoh kane ka indoor bad ban ailad ïa ki samla ka thaiñ ba kin ïoh ban kilan met bha na ka bynta ka jinglehkai ka jong ki. U la ong ruh ba ka jingangnud kum MLA ka long ba u kwah ba kane ka madan indoor kan long katkum ka national standard khnang ba kin lah ban pynlong bun ki jingïalehkai. Ha u snem 1998 haba nga long sport minister ma nga, nga wanrah ïa ka indoor stadium hangne hapoh Mawroh. Ha ka jingshisha ka don lypa, ka la include lang bad ka basketball court. Ynda rem ma nga pat ha u 2008, tang ka building ka la ïeng. Ka basketball court pat ka la jah noh. Te ka jingkylli ka long mynta ka long shano ka jah ka pisa, hadien la rem Bah P.T. Sawkmie ban shna ïa kane ka basketball court. Kum ong mane na ka liang Bah Bol, Bah Bol ka por ka president seng samla kan mau ha. Ngi la buh lang ïa kane, ngi la buh nongrim, ha ka por, ha ngi la mention ka long ka indoor stadium bad ka basketball court. Hynrei kumne kaba long mynta. Ngi sngewthuh peit kumne ka long mynta. Shim poi. 10 snem ka jinglong MLA ka jong nga. Te to ngi sngewkmen ngi da mula ki ba stad ki kwah hi ban ai lad lang ban ïa mad ka long kumno ka man kumno. Namar ba ngi kwah ban tip ban ym kham biang ban kham bit. Hynrei ynda ngi la mad paidbah ngi sngewthuh kham bha mynta kham biang mano ban kit ban bah ha kaba ïadei bad kane ka bynta. La ong da kane Bah Jim ba ka sanction jong ka ka long 29 lak. 29 lak ka dei kaba na ka liang jong ka long tam nangta. Tang dei ba dei ka dei 29 lak. Te mynne la kren shaphang ka EE. Ka skhem na ka liang jong ngi ngin ïa sngewthuh ka dei ka administrative approval. Kaba ngi la ïoh approval. Te khlem ka pisa ba ka long. Te ngi sngewkmen mynta haba dei ba kane ka kam na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki nongshong shnong jong ka Mawroh. Ryngkat bad kine ki dkhot jong ka Executive Committee. Hap ban shai ka long ba kane mynta ka long ba pisa ka la biang. Kam don shuh ka jingbit jingwoh ban ïa pyrkhat da kumwei pat lano sdang ïa kane ka kam ka long kumno ka man kumno. Contractor jong ngi ruh na ka por sha por leit kynduh sha por office ki la tip bha ïa kane. Bad ki la biang bad kaba sah hi ka long sa ka ban sdang noh na ka bynta jong kane ka basketball court bad kane ka building hangne. Kaba nyngkong nyngshap mynta ka long ba la shai ka sngi na ka liang jong, na ka liang ba kit kum u junior engineer ryngkat bad ki contractor jong ngi ba don ka por mynta la shai ka sngi sa ai lain noh. Ba kit, ba kit sa kit khia ba kit sa kit ka por la shai kit ai lain noh ïa kane ka jaka. Na ka bynta ka basketball court ai lain noh la shai. Te ngi skhem ka bynta shapoh ki sa peit lang ban ka don ka bynta ba repair shapoh. Ka don ka bynta ka ban ka whitewashing na dong sha dong hi. Ngi skhem na ka liang jong contractor ba ki la don ka shaniah na la jingtrei kloi khnang ba kan long ka jingbit ka jingbiang na ka bynta ka shnong ka thaw hi baroh kawei. To haba dei ba ka leakage, ha ka leakage hi ngin sa adjust ha rukom ba ong mynne da Bah James. To na ka liang jong ka council kan sa prepare na ka jong ka DPR ha kaba dei ba leakage. Te ha kajuh ka por namar ki don ki kam hangne hangtai kan sa don ka adjustment kaba ha ki snem ba dep. Na ka liang jong nga bad Bah Peter ngi la wan kyrpang bad Bah Bol ngi la wan kyrpang na ka bynta jong kane ka surok. Ba ka jingthmu pynlong hi na ka bynta ka two lane. Kumta la ïaid ngi skhem baroh ngi la i kumta na poh na Umjrang la ïaid kangti. Ka two lane nangne. Bad ki na ka liang pynlong hi ki la prefer ka ban shim ka jaka na shane jaka jong ka shnong. Bad la kren hi bad Bah Khanmudai, kata ka por na ka liang jong nga, na ka liang Bah Peter bad na ka liang Bah Bol ba kane ka bynta ngi la kren ïa ki ba kin shna kyrdoh, ba kajuh ka por ka long ba lah kin shna ha rukom kum ka sitting gallery. Te lada na ka liang jong ngi ngi ïoh ka sitting gallery plus mynta ïa kane madan kumto. Nga skhem ka spni ïa ka jingkiew ha kaba dei bad kane ka jaka bad kajuh ka por kum ka mynne liang Bah James. Kane ka basketball court kane ka national standard kaba baroh ki leh kai hangne. Ha kane kajuh ka sngi, hadien ba la dep ban jurip ïa ka madan, u MLA u la sam ruh ïa 14 tylli ki top Sintex sha ki hynñiew tylli ki dong kiba don hapoh ka Mawlai Mawroh, kiba ki ïoh mar mar ar tylli ba la aiti sha ki rangbah dong ha ka jingryngkat rangbah shnong Bah Peter G Lamare bad la sam ha phyllaw jong ka Indoor Sport.